Ym poi kumba ngi kwah ba kata ka long ban review ïa ka reservation policy, kane ka jingïakhih ka jong ngi kan dang ïai bteng. Khublei shibun. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong paidbah babun ba la pynpaw ha kine ki sngi bad kine ki taïew ba la leit noh baroh shi taïew. Bad khamtam lei lei ïa ka por kaba mynta, na ka bynta jong phi ki samla pule kiba la wan ban ai ka jingkyrshan ha kane ka sngi kaba mynta. Nga sngewkmen namar balei ngi mih shakhmat na ka bynta ka lawei ka jong phi iwei pa iwei ki khun samla. Bad ka dang ong ïa ngi, na ka liang ka jong ngi, ngi don ha syndah syndah jong u paidbah. Naduh ka sngi kaba nyngkong ba ngi rai ban mih shakhmat, ka thong ka jong ngi ka long ban don ha syndah jong u paidbah. Ban ong ha kane ka por kaba mynta, ngi donkam pat ba u paidbah ruh un ym ïehnoh ïa ngi, un don ha syndah syndah bad ngi. Bad ngin ïa trei lang ban wanrah ïa kaei kaei kaban long ka jingbha bad ka jingkyrkhu na ka bynta ka lawei bad ka pateng jong ki khun samla jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar.